ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong Nakadaw ka jinjar bar ka jingsha akta sabapalat ki paidba nongsong snong jong ka thain ribhoi sepngi ka baham hapo ka jirang CNRD block naka jinglip kha jong ka boarding electric ka hanyotrep youth council hak arpo kundai trik ubnai nailor arajar arpo wei kala penpau ye ka jing sngokya bat ka jing bitar persha ye ka tenat MEPDCL ka bamla satya ban penbiang thikna ye ka boarding sheki paidba jong ka ni ka thain Presiden Kaseng Usamla Alfred Lingdo ula penremjur halor ka jingkhain sting jong ka MEPDCL kabala penlong ye ki paidba jong ka ni ka thain ban songdum da ki tayo hakani ka porang sungo pau ba nakaliang ka jungi kum ki kanhun ki ba peit na ka banta ka jingkon kam jong ki paidba long susnong ko ka thamri goi sami ki jungi bahagine ki khndiat sngi mentala sausan sngi ngila duno ya kalai te ngi kum ka penhun na kaliang ka hanyu tribute council ngidap de kajing so khia bujur namar ba kajing duno kajungi ya kalai ka ba kha namar ba kum kinong susnong ngimak sibun ya kajing khamtam lei mentala sitayo ngila duno ya kalai tege cingdu ka jungi ya kalai kalong ka badunong hadu kata namar bangi kum kinong susnong stay hakini ki por ka bamanta ngi iba ki khun samla ka jungi ki khun ki barit ki jungi ki pendenkam lamba ka jing online class baper te konta ngisngu ban penpau ba ngi kum ka kanhun ngidap da ka jisukya ba na kaliang katnap jong ka MEPDCL no ko division ngi kentu ba la long ko bala ban simkhia ban pej mardor na santa ka jingkan kam jongi ki paiba lu susno jong ka jirang sina blok ka ba hab ko ka revoi semni de kumta habangi phai ya ka jingdu no jongi ya ka lai ka jingshai ko malok mata kipai ba nong susnong jungi haba kimdon kalai kinong susnong jungi kimla ban pendep ialah kejong kam kejam kunta ka sepmi ke jungi kiladon katok ne ki officer ka ki bahaban pendekam ya kalai haba ki kile ya keno kajing rekam ke jungi ka blok ki hospital ki office sarkar per ni hapan pendekam lang bakalai te kajing bom poi tikna bat kajing du jong kalai kalong ka badunong kalong kajing dunong ka frau ya ki pai ba no susno ke chungi ko them ri boy sami ke chungi te kumta ni sngo ban pentujur ya kabor badi pej badi khmi bakin persang ban ai da kilap kilenti kumno ban poi ya kalai hapo ka them ri boy sami ke chungi knang bagi pai ba no susno ke chungi kilaban penekam kum ke chikdum kam jong kadok than ke chungi mat kunjuro ni kentu ya u SDO ubadepet syaka area ke chungi ban shim ya ka jing kitkhia ban penbiang ban yakren kadok ne ya ka chikdum kam jong ki pai ba no susno chungi knang ba ki pai ba no susno chungi kinyo